Haki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Haka jingai peteng ban buat dian halor ka jingklat no jong wei na ki khna skul ubanakane ke jela ubalej ban puli haka jela Karnataka ka Batesi TV kala lej chakashnong jong u haka shnong lendem kabadan khamsharum jong kapun usla habang ila poi haka ni kashnong haka por no phais ngi e ngi haban up katu ka ni kenta namar waki bahayeng kidang ni shaw yakamet kabalawan ra dakaling sun ha Guwahati airport ki bahayeng ki lawan poi hasnong hadu kapor jan mi ai anda ka beneng kala sedang kemdum hangni ngila yo banya kendu yo ba wan jan lang khong tani ukni jong khna ubla khlat no uba wan jan lang ule thu ba kumba kapaw hakikot kubor ka kerteng ba kerta jong khna ka bakla ula pensyai ba ka kerteng jong persa jong ubla khlat udai ukre lang khong tani om uker lang kumbala paw haki kubor nang taw loong ba kerta jong khna kam dei khat laisnam henry kadai khat henriusnam ulaya thu hangi ba ukre lang khong tani ukhna ubla khlat ude ukhon basaw jang kong license khong tani ba uba commencing khong tim ude ukhna urang pulih ka class 7 ha Gokul Educational Institute kabadan haknong ti Kagepura kabahab ha Mandya district jang jela Karnataka ulalej Karnataka hausnam arhajar apua haba batai benia syapang gajingklat jo ukre lang uba awan jan lang ulaya thu bahakamiat jo ka khat saw tarik uluber arja pesan kibor penya jo skul kila pentip ski bahayeng ba ukre lang lembat ki weipat ki parakhna kila kempang bat lapen ket ya usha hospital bat kham hadien katu kanipor kila ya thu bala phon syaki ban pentip baula kham yo bor henry kham hadien ya kata la pentip syaki baka jingpang kala khibyang badaya kapor saw beje ne saw steng hak step harngap jo ka khat santarik uluber arja pesan la pentip ba dan shu namar ba uhenmen jo khre lang ru tre ha Karnataka la pendep ya borok ki jingdon kam harengkat ke jingdon lang jo uhenmen bar hadien bala dep ki kam borok ki bayade bat ki bor jong ka an la IT no ekamet si bahayeng asam bat la penkit no syakane ke jela Meghalaya bat ya ka jinglo jingsep la bay de ki bor penya skul ha ka bay dei bat ka jinglet jong khre lang khong tani Karnataka uba wan jan lang khong tani ulay thu bakam dei satya ka seng RSS ka bayalam kumbalami ki jingkeno henry layalam yu ushathi da ka seng kablatep kum ka laysen char cultural society haringkat ka jing suthu jingmot lang bat kumju ru ka jingya shanya bat ki kimi ki pa kum ta na kaliang ying kasam kala pensyai bakam dan ei ban keno ne kan tho yanu halor kani bat ki priang ya ke e ka balaja bat ki shim bakani ke de jing jarang khat bat ka jing snibok dak ba dak jing ai ko play ka Batesi kandiat hak bede bukan ka por ba phel play por khnang banwan hang ne banwan pandisai mo hak bede ki training Henry ngapan map kandiat phi ba haswa bagin di kendu phi ngidan ke meeting ba DDI ba marweng ba iwan jingo ye to kena yo to persa jonga ba lawan poi hang ne te ha ka benengkong ha ka si sejan ngiyo yang jiktif leng ba phone call nang thi na po ki warden rengkat ki principal ba kadon kata kejingpang ha kabede bat kita ki kena ki basa apa kastel te hadin tu kila lira si hospital hadin kira hospital pade te ngir kila susuk ha ba kila inform ni te ha ka ba ngir kila kali ya ki kalau no ki ong ha ba pet la ibiang te pheuse ha ka la kumdo sau baje ne sau siteng kunta te mesti paw ha ka sande tinang tu kila ya thu biang ba ka jingpang la khi biang henry ha tu ko por himar kila le hospital lira hospital te kila no kila inform yang ni ba ngilai pendep ya ke jing suma henry pause ha ka kumba khandai siteng ha ka si sonde itu pasa junga ya lan no te habidi bet ka information bagi yo nanti kemud kata te hadin bai la klade ke
program ke benta ke bagi habat pendep kila pendep tenang ta sa uwe pedu men diki udon sarung laingun men basa isti tiga lali mi ringkat bat kita kinong mi mo kinong page ki warden te kila page po hospital bat kila pendep ya ke kamram ke beri benla te nadu nang thi hadin be kila pendep ya ke kam kila penbiang nadong hadong te hadu ang ne kila biar ya kata ekspedisi baru hadu ku hati te ngatharai nakaling jonga katahi kababenta kabangi ngakwa ai ngu yau local MLA jongiru hagju kapor badi ba presiden tirsong ha ba mairu ila yarap lanor senyang ya kataka mesin bekelu jengi da ka ba ai singo ba ya ka ambulance badi siaw na ku hati airport jane undi kena operasi dan operasi juga udik kelas 7 te habiri berta kebenta mo ladangi keren pa te long nakaling jongi hi ki bhaying long yela yo ki information ka ba lingba ki jing phone haji sia ka biang laisnem tam olasa ha ka ba man ka por don hi ki jing khas ba na bata juki bat ki julet te hendrei snibok ka ne ka kenti ba menta ba ka jia kum de gen jing kan no e jing yap ne na kadai padai na kabam jing ba so kabam kila le ini ne ba postmortem bayati berkatur kila pendep tika report bangin up tika bahasa bisa ke government juga ke kartaka government kundo bakan la katahi ha kebedi bergani kebenta kebangi ngi paskur ceti kadon kawai ka society kaba kikot kalis ni ko sira society kabali form lang hapdeng gini ki khasi bajantia katu kalau spesifik na mataban pasko ri kena ha kinu ki sinong nani kinu ki brio ki ba don kamon banlik umdi ba bor mo kai ka benta jong ka society bakale bakai ngasal ma ba kajia uli to habidi berkani ke benta mo te yamenta habajia kumne ngampal la ban ongai namar kanu ke jisungu na benta ke jungki kila bu no tre uban lipet beli up nadu pasdang hadu bakut bat bola penbiang hadu benda poi hapo ku hati airport te kata kalau long hi ba nakaling jungi traing gimla basu keliang ya kacing la ba ke jungki ke haba pi pa school sati ka jinglun ka TV ka society ka babun hi kiti naka society andre at least kadon ka benta ha ka ba mangiru lani kwa ban lek masbahi ka syarap katu te kasia di kumwai pat tika sarkar na po karnataka lang bakan yarap ay compensation ni kata bay san ni ching ai sik bay wasan ni ching jia te pi yo ko war ai na ka sarkar no ka kas no ta ya kata te ngimpat la ban confirm mo nambar ka met udah supoi menta tiki khobor e ru ngimpat sutu sa thau na kaleng jing traying ru kumno ngin bania kum ngin la re ka bokang san e kalong bangi ngi habat pendep ya ka penta ka beri pendep mo kan yam kadu jung kalau ni jing klat no ni kena pun nak yang kai kasan kamdan ka jing no ini no ka peliang ka jing klat hoi namar ngamong ba tanghan de mo ngamong ba tanghan de la ne ngan ong setang kan kudu jaka namar haba kajia kumitu ki food poison la se ru kajia hi te na kali jongi na ban tipap yan no bat kan no no te ngahi na kali jonga ko mukni kawai hi ngakwa ban kedu ya kipai ba jong kari kasi jintia mara kum hakin ki por ki don ki bon ki ma la di keren andre ka syong hangi kiri kimi ki pa ka syong hangi ki train kumnongi pha kumnongi ling ya ki gin bah bangi pha se ru ki bendon kata kajing siania ki bendon kata kajing ya tip la kumno ka belong kham biang gin kham dia